Kasngi utrai ke bekemen bat belakar kui pi baro. Ngapadiang sobhai pi iwe pe iwe. Kamta migini ki hep ki beret. Syakani ke YouTube channel ke jongi. Haka kerteng ke batiang tam unong penem jongi Jesu Khrist. Nganget ru. Bapin sayo bon bah ki jingkir ku haka bayde bat kani ke benta. Haka bapin yo ki Jingikai ki badai kat kumna kani ke ketin ke jong blay. Ke balong ke Bible. Di haswa bangin ya syusyu syakman. Ngakwa epi ki hep ki beret. Bapin ya pailang bat nga haka ni ke por ke bementa. Haki jingdwai ki jongi. Haka ba nginginya dwai lang ya ketua ke jingdwai utrai. Ya ka ba ujisuhi. Ulahikai kat kumna ke gospel Mattheus. Kalenong ke bahan rio. Bat ki dikhat ki ba kendai. Hadu ke ba khalai. Kani kan long kum shibenta. Ban penslur ya pi. Bakum no. Bapiru pila bapin dwai sya ublay. Hala kesngi ke jingim ke jong pi. Tunginya dwai. Kukpan jungi bah beneng. Long bakut ke keteng jong mi. Wan ke hima jong mi. Long ke mon jong mi. Ha ke kendo. Kumbah beneng. Tu hengi menta. Ke jingbam jongi. Ke ba hala kesngi. Tu ma bru yengi. Ya ki ringkang jongi. Kumbah ngiru ngi ma. Ya ki ba liat sniu yengi. Tu wat yalam yengi. Sya ke jing pensyoy ru. Henry sumar yengi. Na ke besniu. Na ba ke jong mi. Long ke hima. Bat ke bor. Bat ke buram ru. Hala karta. Amen. Tihakan di ke por ke bementa. Syua benginya poi. Sya ke Jingikai ke badai kat kum na kani ke ketien ke jong blay. Ke balong ke Bible. Ngadon kat tu kat ni. Ki jingkeli. Ki ba ngakwa ba pi pin perkat ya kata ke benta. Ya ke ba pi hiru. Pi syam. Ha ke jingim ke jong pi. Ke ba man la kesngi. Hala yang la sem. Balai jong imei pa. Ni wat haskul ru. Bat la ki jong ki Nonghikai. Ti manu na pring jong pi. Kibala jusha bom. Ni kila jusha tiet da udiang. Hala ijong ime ipa. Nganget babaro na pi. Pila jusha le akumta. Dini ya. Wat mangaru. Haka por ke bamunshwa haka jinglong kena red. Ngala jusha bom teng da udiang. Ngala jusha tiet teng da udiang. Ha ime ha ipa. Pila ban mudur. Balai baki. Kimi ki kpa ki jongi, ki sure, ki tiet yengi da udiang. Hatu day baki isi mo yengi. Nia day baki kemen, bakin bom ni bakin sure yengi. Kita baro, kim day kita ki daw, ki ba penlong, ya ki kimi ki kpa ki jongi, bakin le kum ta yengi. Ka daw ka bakong san kalong, day tang namar ba ngisat la ya ki kan. Tang namar bangim ko ongu ya ke ka ba imei ni ipa jongi I ong yengi bangi ngidei banle. Ti habangi sala ka penong kumno imei pa jongi. Ka pendom dai ne. Ka penbitar ki. Ti imei ipa jongi ru ba iya yengi im kwa yengi bangin he ngin san ba kita ki jinglong basniu ki jongi. Ban pen bahayangi gile kumnu ki hab ban shim da uding sempat bakin syo ni bakin ti dingi kenang bangin long kita ki kena ki ba tips ni kenang bangin long kita ki kena ki ba ko ngus halakas ni tungi nyepet menta ha ka bayde bat kani ke benta ka ketien ke jog blai ke don ayu ban hikai ni ban ong yangi kat kum na ka kitab Jenesis kalenong ke bahan rio. Kadkhot ke ba arpuar. Kikintien ki baong kumnia. Tia unua ulale kumta. Kat ba kum baro ba ublay ula hukum yau. Kumta ken ulale. Pila ban kelima. Ke kata ke ba unua ulale. Ke kata. Kaba ublay. Ula hukum ya unuwa
ban le bat balai ba unua ule ya kata ka ba ublay ula hukum ni batai yo ban le tungi nyepet ke ka belajar ha kata ka por ke jong unua kat kum na ka kitab Genesis ngila ba ha kata ka por ki brio hapok ka perthai kilanang roi kilanang bon kuma PE ha kani ka dormo kini ki brio kilanang ya roi perum pere bat kelong bat kena bat rangba bat kentai kilanang ya bon dia haba kilanang ya bon kilanang ya roi kumnia ki jing sniuru kilanang bon kilanang yai melan ban le ya kita ki kam ki besniu ban thok ban syukur ban le pam kim tiang hiru wat ya ublay ubayu I na jrong bat pet bat bisha ya ka baki ki le bat kani ka jingle ka jong ki baro pitharai ka pen kemen ya ublay kada pen smosi thang ya ublay ublay habau yi kini ki jingle pok ki jong ki jingle bomman ki jong ki ha ki kam gi baki ki le ha ka ka baki ki pusan hapo ka mensim hapo ka donor ka jong ki ya ka baki ki thu ki long ba ki basnio te ublay jungi kwa ba ki brio ki ba uhi ula thao kin le ya ka ba snio ni kin le ya ka kata ka ba pensmo si ya te ublay ula ong ba on pen jat ne pendam no yakini ki brio baro on pendam no khat yakini baro ki baring mensia wat yakini ki merat ki badan hapo kasla khandau kunjuru iki sembeneng on pendam on penduk lo khat ya baro ki baring penhian pensiam namar balai ba ki la sala yu blai ba ki la lepok persha yu blai bat kada penso si thang ru ya wala da ublay ula rai ba un penjat no ya ka perthai henry ken mau ba ublay jungi ulong ublay ubabishar benya bahaya ki baro upetu ha kani ka perthai ka ba kini ki bri ke la roi ke la buan hatu dang don ne em ubrio lani dang don ne em ka brio ka ba kongo ka ba dang le ya ka kaban pensmo bahayo blay te haba ublay upet bat ubishar ya kata ulap ba ani dang don pleng uway ubrio uba hok uba ko ngo sneng ya ublay ubarang le ya ka kaban pensmo bahayo ublay ubarang syep tiang ru ya ublay bat uta ulong unua dia haba ublay ula pet ya unoa ula yu I ya kata ke jinglong hok ke jong u yu I ya kata ke jinglong shania ke jong u ha ublay kwa setia ba unoa unya yap rengkat bat kita ki brio ki bale pom ki bale ya ke ba penso si ya ublay dia ublay ha ka bai dei ba kani ke benta ula le kum no ula ong ya unoa ba un thau ya ka wei ka yeng liang ka ba he ba ka ba phila ba phinyu I hang ne mo bat ha ka ni ka yeng liang ublay ula batai ya unoa ba ula ba un penrung ya kimrat hala ka jat bat kunjuru ya kisim hala ka jat bat ya ki baparu ha ka ringkau hala ka jat bat kunjuru om dei tangi kini kimrat wat ya ka lok ke jong unoa ya kini ki khon shenrang ki jong u bat ya kini ki lok ki jong ki dia ba kinya sat ha ka ne ka yeng liang ka ba un sathau bat sakawai dia ublay ula batai ha unoa ba un penlang lupa ya ki jingbam un bu lupa ya kita ki jingbam khanang ba anda laja kata kapor ka ba ublay ula ibet ban penjat no ya kata ka perthai anda kilai shong kini baro kilai shong ha kini ka yeng liang kinya yo ba kinya ba namar balai shen ublay un sa penjat no
ya ka perthai nda ka jing shlai kata ka jing shlai ka bamdai ka batang malamala ka ba ki bria ki banang banjingi kila ba kinjingi kinla em kata ka jing shlai ka ba ublai umwat ban penjat ya ka perthai kalong ban tap lep ya ka ne ka perthai baro ka wai anam dan lomba ki bajrong tam ki bala banlaj na ka ne ka jing shlai tingnya pet ha ka baide ba ka ne ka benta unua ulale kumno marsen yo ya kata ka hukum na ublai unua uklam keli jin keli ublai balai nga ban shna manga ya kata ka yeng liang menta ka sngi ngabun kam to ngan sapet no la shai la dia hadien shi banai unua ha ka baide ba ka ne ka benta shi hukum ya ka ka ba ublai ubatai ha uko angur bat usdang ban pendiang ya kita kitar usdang ban koreno ya kata ban shnai ya kata ka yeng liang bat ka ne ka peni ba unoa ulong ubrio uba ko angu sneng ya ublai usyap tieng ban sala ya ublai namar utem ba ublai ubishar ya ka ba upusan haladia bat ba usyap tiang ru ban sala ya ublai namar ba ulong ubri uba kwa ban le ya ka ban pen kemen ban pen ngobha ya ublai dia ha ka bai dei bat ka ne ka benta ngiyo artli ki Jingikai kat kum na ka ni ka dkhot ka ba ar jong ka kitab Jenesis kalenong ka ban rio kata kalong ka Jingikai ka baningkong ka batho ya ka jingko ngo ang ni ka bamut kata ka jingko ngo ka batang syukom ni tang shisin kumbalong unua haba ublay ulah hukum ye ban thau ya ka yingli uklem penslam ula le no hi ula sedang no hi ban tre kumta ngakwa ba mapiru pinlong kita ki kena ki ba ko ngu sneng ki ba tang shisin imei ni ipa ni ki Nonghikai school ya ka ka ba pi le ban le pin le no hi bat pin pendep no hi ya kata ka benta ka ba pi dei ban le bat ka benta ka ba arpan kalong ka jing siap tiang ban satla kumbalong unuwaru udonnya kata ka jing siap tiang ban satla ya ka hukum ka jong ublai le si ban ba lada ko ngo ya ublai lada usatla ya kata ka hukum ka jong ublai dan kata ka jing siap tiang ya ka ba ublai ulaong ba un penjon no ya ka perthai itrai unuwaru unjin dalayap lang no hi bat kita ki brio bat ki bale pok persha ya ublai te piru pindon ya kata ka jing siap tiang ya ublai ba ublai ula banyui ya pi hakino kino ki benta ki ba pi pidon wat lada pi perkhat ya ka basniru pi berang ngam dei ban perkhat namar ublai yu ita wat lada pi pusan ya ka basniu ha ka donor ka jong pi ni pi ban kan mau ba ublai uyoi ba pi di ban don ya kata ka jing siap tiang ba lada pila ban kan mau ya kini ki artli ki benta na kan ki Jingikai nganget scam bakan nyarap shibun ba ha ka jing ka jong pi ba pinlong kita ki kena ki ba tips ngi pinlong kita ki kena ki ba ko ngo sneng bat kat ba pinang ya ha ka jing ka jong pi pila banlong kita ki nuksa ki ba bahapat ya ki weipat ki para kena ki para mensiam ki badon ka jingedai ka bajan bat pi ti mentang ngakwa ya pi ba pinya phai lang bat nga na ka shiti upol shakinong Ephesus kalunong ka bahrio ki dikhat ki ba ningkong ba bat balai
Balai pengakua IP. Bapi pin ya onglang bat ngai ya kini kit kwan. Kalong ban pen kan mau halaka sngi ke jing jong pi. Bakum ki kena pi dei ban long ki kena ki bakum do. Tu pila ba pin pen buat lang. Bat nga ha ka ni ka benta. Ka shiti upol syakinong Ephesus. Kalenong ka ban rio. Ki dikhat ki ba ningkong baar bat ka balai. Pi ki khon tu kongo ialah ki kemi ki kpa ha utrai namar kani kalong kabadai ke tu buram ialah ukpa bat ialah ke kemi kabalong ke hukum kabaningkong badan jingkular bamen yo manbha bat bamen yo Islam ha ka bertai. Dengan ngedru bapi ki hep ki baret. Pin kan mau bah dong ya kan dia. Ya kini ki lightly ki khot. Na ka shiti upol shikinong Ephesus kalenong ka bahan rio. Bat la dalong ka bala ru kan jendela bae bapin pule lendet yaki. Bat kenang bapin la banyai kan mau bet man kasngi ha ka jingim ka jong pi. Tiswa bangan penkot hakan ni kapor ke bamenta. Piyoi hang dia ya uni udiang bat ikini kiso. Dia ngakwa ipi bapi pindro haki kopi ki jong pi ya udiang ulak ban kam itana susu ban ya uni udiang ubanga ngapen ipi hakan ni kapor ke bamenta. Bat pilaru bapin kapat pelon kumnia hakadur jong kiso bat bapin sata ha kita ha uta udiang ubapi piladep draw ha ka kopi ka jong pi tingnya pek menta ka don jingmut ayu kania ka activity ka banga ngakwa IP bapi pinle unia udiang utau ya ka jingem ka jong pi ya ka jingem ka jonga kini kiso kide ki ai kide kikam kibangi ngile ha ka jingem ka jongi ka baman la kasngi pili ginu kikam ki babha ka jingem ka jong pi ki bayem hasem ki jong pi ki yu i ya kita ime ipa jong pi kin yu i ya kita kikam ki babha ki ba pilale kumbangi i yo ni udiang mo upen mi ikini kiso ki bela i bang ki bela i tiang ban bang ding ngila ben ong bo ni udiang ulong udiang obaba tiki ai kita kiso ki bangi ngi pen mi ki bakum ki ai kiso ki babha ni kiso ki basnio kiso ki babha ki bangi ngi pen mi ha ka jim ka jongi kalong haba pili ya kanu ka jing ka kam ka babha ka pili hayen pi ko ngo ya ime ipa kata pila penmi ya uso babha kumhang ni ngai rap ban pen khu yeng bat ime kata kla dei ka kam ka babha ka ba pila le nang ta de ngapuli bible bat duai ha ublei man kesngi kataru kadai kakam kababha kabapile kaban pen bahaya ke jim ke jong pi kabaman la kesngi nang taru ngayarap ban kliap jan bat imai ngaladet ban pule kot bat tho ye ki homo bapha imes lani isa ke ide ka bapile ngaile kai bat ipara jonga haplau ye kini baro khoi kidi ke kidi kiso babha jong ka jing ko ngo ka jong pi ha ka jing em ka jong pi bat kanyarap ban pen baru ye pi ha ka jing em ka baman la kasni ti ha ba pi draw yo ni udiang
Bat ye kini kisok pila ba pin khap red ru. Bat nang ta setho ye inu ikam ibabha. Iba pila le. Ha kan ye kesengi. Kaba menta oh ngapuli Bible. Oh ngak marsen kena batia ngadwai. Pitho ita pila ba pinta hau ni udia. Kanu kakam kababha kaba pilia ken mau ban tho. Bat pinsayu ye kita kiso babha ki jong pi. Hakasi ka benkong le si pindan artli ki kam ki babha. Kita ki long ki jengkut khu. Dia ba pipek pat hakasi ka babuan pen kan mai la dia ba pinle arsha ya ka kam ka babha ka ba pila de ble minnen. Ti pila nang ki na ka ar pila ki sha ka sao. Kum ta ter man la kasni. Barang ngai scam ru. Balada pila ba pinle kum ta. Kan ai bor ye pi. Kan pen kan mau ye pi. Ba pin long kita ki kena. Ki ba kongos neng. Ki ba tips ni. Ki ba le. Ya ke ai. Ka ba pen kemen. Ya la ijong imei pa. Kam tam ya ublay. Tiha kan ni ka por ka ba menta. Dong ni sengap lang ya ni ke jingruai. Na kini ki arwat ki hep ki baret. Inesa bat ihaba. Kejirwai ka basngu tenat bah. Ka baki kilarwai. Ya ka baki kin pendan buram ya ublay. Tad hadu bengin daya syampat hakawai ka por. Tu ublay kejingi senai. On long lam lorengkat bat ngi baro. Na ka benta ka buram ublay. Amen. Try